Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Bynta na ka Jingrakhe ye ka Independence Day ka bahnyo po ar jung kari India jungi. Hennen ka Sngi ka khasan trek unailar. Ka kanhon ka balatep kom ka Klor Kari Football Club. Kala pelong ka Jingïakob Lehkai football hapadang ki khna bat samla jong ka snong siap langkarding penthor maupun bat golflings. Ya kan ka Jingïakob ka basisngi la pelong ro kom Bynta banta ni ki khna bat ki samla jong ki ni ki snong saki kami Lehkai. Khnang banlat na ki kambaman ki baharukam khamtam ha ka jingdi penbuat. Hakan ni ka Jingïakob basisngi hakaba ka Jingïakob kalong sangon na kawai ka kanhon. Lawan ni Bynta da ki arpu pratli ki kanhon na ki santli ki snong. Bat ki artli ki kanhon ki balapoi sado ka Jingïakon ka bakhat do banyora ya ka namla do kidai ka kanhon jai football club bat ka penthor football club. Ka Jingïakon banyora ya ka namla do hapdang kini ki kanhon kralong ka baitanat hado kata-kata. Hakaba ka Lehkai klalong ka bayakhat tat hado bandakot no kapor hakaba kinong panya kilha ban panyakon pan da ka Jingïashot tiebreaker. Hakan ni Jingïashot para marway. Hakaba ka Jingïakon ka long bait hapadang ubashot ya ka ball bat unong up goal. Hakaba khaddo kinong Lehkai jong ka jai football club kilala ban thap ya baro santli gi goal. Kat ba nakalyang ka penthor football club pan tang sawngot kilala ban thap goal. Kat ba way pat shamnala ban thap. Kabala penlong sedan ni ka kanhon jai football club banyo ra ya ka namla do jong ni ka Jingïakob. Kabala tip kom ka first open to all Tiger 5 one-day match. Play,